Haka jingle bha kaba pedang hun da baro UMLA kamau hati uba Charles Marngar ula ai ngobha ya kayeng kabadang shudap shna thamai shakawai kalong yeng kabaduna kayo kakot haka shnong umshaw hamau hati constituency Ribhoi district kani kadai kalong yeng jong ikong Imelda nongrum bat iba Clement Lingdo kiba jushong ha iyeng ibajot bha hindai ka jing ai kublai kaya shaka jing le isnai jong iba T.O. Marngar bat menta kilayo ya kayeng kabasngan bat kabas camp kani kalong ka kubor. Uba Marngar dala diula ai pisa bantau ya kani yeng thmai dak ba ya khlat ya kapisa na katulop la jong ban pentikina ba ka jing im jong ki kan bet kan biang kinong song snong ru kila yawan lang ban ai jing kersan ya kani kalong yeng dak ba buan na kilong yeng kila no senyang dak tiar kitar bat urang ba snong ru ula shem khia dala de ban pensna ya kani ka yeng dak ka sim jong ka jing snong yu blai bala yalam ya ka jing im kejongi yang aku nong nikmat dekat bamapi ki nong snong jong ka ni snong bat kerpang nak kabenta ki try jong ni kayin kalangin IT kani kayin sengi ka bang petchna la ati kani ka yeng ka arpundre trek ulber ar hajar arpsan ha ka jing yalang kabaret yak balaya don lang kinong yalam balang bakin thobi itemen besan bi shela urang ba snong uba kom lapang bat kiwei kinong snong kalong kasengi ka bakta mensim bha ka bawan ra ru ka jingjau umat jong ikmi ka yeng kibala apa ni osmo hakan ka por kilong tang kita ka badon ya ka mensim jong ka jing ya tibla mo ba ya ka jing snow kurdor jong kata ka jing yo priang ya ka jing kerku lamba jongno kani kamdai ka sin ka ningkong ba uba Marngar lapen iya ka jingkersan jong usiki long yeng ki beduk bekerdo ha ukla lingkot jong ka senam ar hajar arpusan ula ajing yarap ikong Sunita Marbanyang bat iba Pardinglan walang ha ka snong liar bang ka bapen iya ka jing IT lut jong u ban yarap ya gitu ki badon kam shisaya ka jing yarap Bureau Report DD News Meghalaya.